Hapdeng ke jingya kenat kepada nangjor hapdeng ke India bat ke Pakistan ke Board of Control for Cricket in India lane ke BCCI haka kendai tarik ujemang arajara arpusan kalashim ya ke rai ban pensange shwa shipor ya ke lempung ya le kai cricket T20 Indian Premier League arajara arpusan bat ya mentahi karang ya keren ya ki senjam ki badai pat ban shim ki khubor kat kum ke India today ki ya tho ba ki rang yele kai ki nong penyat ya ki jinyele kai ki badai na shabari ki ba mi khmat ya ki kin hon yele kai ki ni ke lempung ha India ki la khre ban lit phai no shala ki jong ki ri mentahi ka sngi ha ka ba ka BCCI kan penbyang ya ka lit ka wan jong ki kini ka rai ban pensange shwa shipor ya kini ke lempung ka de na mar ka jing la ban ki ka thma hapdeng ke India bat Pakistan kabala sedang daka jingjia syasiat yap ki arpo hundrengut ki bre Pahalgam manaka arpo artarik uyayong arajar arpusan hagi lekno Lashkar Taiba bala kenno kershan daka ri Pakistan Bot nakani ki bor shipai India ki la ther namding ye ki kitem lekno ki badan ha Pakistan bada ki jaka ke Kashmir bala kurup de kate ri ba marjan ha ka stepsen ya ka hnyo trik ujembang arajar arpusan kum ke jubab ya kate ke jingjia ha Pahalgam laong ba hagamit pratrik ujembang arajar arpusan ke Pakistan kala ther namding bat siat bom de ki drone ha ki jaka kaput ke Jammu bat Kashmir ha Punjab Rajasthan bat Gujarat ha ka bala ha ban pelip ya ka boarding electric khnang ba ki air defense system kari India kin la ban siat kala ya ki kini ke jing pelip boarding kala kta ru ha Dharamshala stadium kat ba ke jing ile kai ha pedeng ka Punjab Kings bat Delhi Capitals karang Yad Shakhmat ha ka te gambit ha ka ba kham hadin la pensange no ya ka kumban sukdo ba kani ke lempung ki don shipotli ki kin hon ki baya areng ne ki nongba ba pakmat kari bat ka deiru ke lempung ile kai cricket ka ba bon pisatam ha ka perthai ka BCCI kampat ai ktin pat balano an sedang pat ki jing ile kai ki badang sa bat benrap ba ka jing shngan ki rang ile kai ka dei ka ba kong santam shisho ka BCCI ka yeng ha ka nongrem ban kershan ka sarkar ha ka jing kon persha ki kamle no bat airu ka kti ka mon kti ka diang bat ki bor ya dari Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shab plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya